is Iran, and look at all the debris you can see on the ground down. Yap uwe unong India haga jing hertma jong ka Iran ya ka puar plan jong ka Kuwait menin ka sengi lai proterik umodi ula penrem cur ya ka nega jing hertma jong ka Iran ya ka Kuwait ya ka boong bakatma kam juan lam ya ka jing pa ha ka imlang ka salang pej hadu bakut jong ka nega video pila bante bagi jing shisha kiba ngayot lom ya ki hubor lengba ki internet kan nega jing hertma jong ka Iran ya ka jaka penmi boarding bat jong ka Kuwait kalawan lam ya ka jing yap jong uwe unong tre ubana India pat kala penjulor ru ya ka building jong ka tega jaka penmi boarding bat kat kum na ka jing ya tu jong ki borsen shar ka Kuwait habdang ka tega jing ya kan ad habdang ka United States pat ka Israel Persia ya ka Iran ka wei ka yeng trekam haga jaka penmi ya ka boarding bat ka kala sa tombor kum si benta jong ka jing hertma na ka Iran Persia ya ka ri Kuwait ka balawan ra ya ka jing yap jong uwe unong India ubah tre haga tega jaka pat ka jing julor ka lalong ka bakrau bha ya ka tega building ong ka tanat electricity jong ka Kuwait ha ki kurwo ha ka sengi nengkong ka kenhun teknikal bat emergency kilalej marmar sya ka tega jaka pan pej pan penbit penbiang ya ki jing don karam henrei halor gite ki jing jia ka Iran kala keno bakadai ke Israel ka baladon benta ha ka tega kam tombor kat kum ka jing tu uripotar jong ka Al Jazeera umalik na Kuwait City ula ong baga Kuwait kalamat bunsin ya kini ki jing jia na du bastang ka thma Israel Persia ya ka Iran la palat si benai da ka ba benrap bah kamit ke baladep ka Ministry of Defense kala ong ba lalap ya ki khatsau teligi misail pat kan ar teligi drone ha sun peneng ka Kuwait pat kan to kan gi drone ki bala thumu kila target ya ka jaka syong spy ka ba shpungut ki spy kila mensau ula ong ha ka bala kit no ya ki sa hospital ban yo jing sumar pat kumban supen kan mau haki ne kita yo ki baladep ka Iran kala hertma ya ka airport jong ka Kuwait pat ka wei ka building ka bala kemding pat halor kan ka jing syai hertma jong ka puar plan ha Kuwait Prime Minister Narendra Modi ulapan pau ka jing sukhya ka bacur halor ka jing yap no jong uwe unong trei ubana India ha ka tega jaka trikam pat ulapan remru pakan ka jingle jong ka Iran kalong ka bapean ha ka bakla trei penban ya kanega puar plan jong ka Kuwait ha ka jaka bakan yale ya kita ginong yale Persia ki jong ka ha ka jing ya keren ka jong bat Crown Prince jong ka Kuwait leng baga pun Sheikh Sabah Khaled ulapan pau ya ka jing snolem pat pan pensisya baka India ka don lem don rengkan bat ka Kuwait hakum kanega por umodi ulakan turu ya ka jing syong sengan jong kumbas pau kinong India ki ba syong basa haki thankov kadai ka kam ka bah khamat lane ka top priority na ka banta ka sarkar India haga bakhadu ulakan tu ya giri ki bayadon ti panya penbej ya ka jing ya kan at lengba ka jing ya suk pat ula ong pakat thama kam juwan lam ya ka jing ba ha ka imlang ka salang katanat foreign affairs kala hiar ban penbit penbiang ya ki jing don kam ya ka mer jong ulanot pat ban airu ya ka jing ya rap ka badon kam na ka banta ki bahaying ki jong khandiat ka jing tho ka Iran ha ka jing shisha kala dei ban yasuk pat kini giri ki ba marjan napo Asia khanang bakan khlan haki kam thma ki jongka pat bakin ai ka jing yarap pat ka jing kersan ka bapura ha ka jing yakan ad jongka pat kiri semi kum ka US henrei ka Iran ka trei kala ya kiri ki ba marjan ki balong ki men ki para ki jongka lada kini giri Middle East ki yasuk ki atli ki long ka wei kin long kiri ki ba khlan por ha ka perthei namar kini kiri ki long kiri ki barus pa ha ka umpniang Patjan baro kiri jongka perthei ki wan thedum phniang
na kinigiri Middle East.